Ya kani ka kenhon jong ke Sorupat ba Southwest Khasi Hills District. Lailam du chairman uba Kit Borlang Nongrem, haga balawan banedon lang UMLA ka mokerwat uba Renekton lang do tongkar, badu UMLA karani kor uba Pius Marwen. Bat kibai-kibai kira orang ba katan. Uba Kit Borlang uloong ba Sorupat ba akla kentu yu menteri rang ba kejela ban penkloy no, ya kikam kijam ban mang tengkai kini projek shna surok. Namal kalong kubakong san ba bat kamtam haga ban pensuk bat ay jing shingan di pat ba hagalit kawan. Ulong baka kenhuan kalalit bani kendo sembut menteri rang ba kejela ban menta kalalit ban pana kejingerap no menteri rang ba kejela ban penstet no agi kambaro. Bagi doni kejingkermen baka sorkar kan sesim kia mardor halor kenega mat jingdawa kamano kejing mentoy yagi pat ba jong ke distrik. Uba Renekton lengdo tongkar ulong baka sorkar ketemu ban sedang yak benta ke benengkong jong kejing snai ke surok keban long na weiloy shadow kenyong. Baraga wat ke baar on snab penpoy ke surok shadow ranikor. Ka kenhon jong kasur pajba jong Southwest Khasi Hills District ha kajing ya don lang ki argot ki emli bodon burom jungi namo korwat bana ranikor harengkat ki weipat ki ba wan biya kersan lang ya kan ka cu kajing timan jungi hage wede bat ka jing pentrei no ya kasurok intermediate lane ke bana weiloy mo korwat hadu haken yong Southwest Khasi Hills District kata ka di kamat ke bangiwan follow up yang ya kan ni namar ba nilai kenduk teng yo deputy chief minister haki por gelalet bat mentang isu tenat bah hadin bangi daka sur pajba jong Southwest Khasi Hills District ngi ya kenduk yo si chief minister bodon borom sungi isu men menyetu hapi lengba jong pi pres media pajba ma nilai yo ya ka jing pensai no VM ba ya kan ka surok kum bangila kren menswa ladap mang kumba asba krur napo weiloy hadu haken yong dikata ka khubor ka tenat namta ki pajba jong ka Southwest Khasi Hills ki bala ap khmi lenti ya ka ne ka surok ka balong ka surok ka badon kamtam na ka benta ki pajba jong ka Southwest Khasi Hills District kamtam nadu bangyo ka district ka surok kadang ne hikum tu tileng ba ka jing trilang jong parok ki pajba jong ka Southwest Khasi Hills District kham de yan yo langiwan na kanunu ka kenhon la ka dai na ki political party ne na ki seng balang poper re ni ki breu Southwest si nadu menso ba hadu menta sin bangi akren hinam ta ka roy ka par lan ka jing mentoy jong ka Southwest yawan lang krui bet kum ni ke ngum bi im ta idon lang arut ki amle idon manga bat ki wei pat ki ngilam ha ta jing sang lakmi lan ti bar sibon ki wei pat ki ngilam na ki NGO bat ki political party ba fer ni war lang ni kasni dan rai ka jing yo appointment ka ba kham kerki ngila yawan tang bangi ki ngilam kham khman dan rai ngiso ban ai khublei ya ka sorkar hapo jing lam jong chief minister sarkorat ke sangma ibala dep ya kai kepala pular na kamta jong ka district hi borok away napta ki pajba jong district borok away kata ka tiga ba ku apne tu ki por bangin sayo ban pentrei ke surok na ka World Bank nadu na weiloy shadu sha kenyong barhoj I MLA record don hang ni ya ka bangile kran ru bala kuno kumno na ki wei ki funding ru dai ban le wat na kenyong shadu sharan kor ingile kran lang MLA record ka ajmuri kata dai ko on yetu ipi ki lightly ki surok ki bagi propose kumno ban ya penyajan ki lightly ki district jongi hapo West Khasi Hills idon sho hapo ka West Khasi Hills te ngidon mentapa lightly ki district ka Southwest ka Eastern West bat ka West Khasi Hills tingila propose ngila ai isutrat by CM ru I lasuthu ngila pensuthu I bakalong berkam hadu kata kamtam nam taki nongrep nongriang jongi ban penyajan ya kini ki lightly ki district ya ka bangila ya kren mene CM las ngudi ba bangin sna surok ka we narang dekau hamar ngor ha ka bangin hapan snai ka we ka jingking ka bahe na to na wa kan si na tangila ai jumur ru ban sna surok ka we pre surok ban kam hadu kata na jasiar singi mauleng sokma ban mi harangai kse ban mi akan si kalau ka berkam hadu kata nam takini ki lightly ki district kata sa ka we de ka bangili ai jumur ICM isutu bahaya kata ru ban na pandan diwa halat nurim bat ban mi hasirwang ka highway hasirwang kataro ka diksrok ban kam hai ka bai ICM ruila panca skor bah balong ban kam tingil ai kerpat I berkinu kini funding kala bade ki state fund dan na kano funding ru ban simkie ki diksrok hamtam ka jinga de jong ka roy ka par jong ki light ligi district jong ka West Khasi Hills baro ko we kalong ka jimutoy tikita ka de khobor bah chukwa bari tu epi ka ba ICM menne ka jikran lang jongi ila panca skor bah bat ila snguthu ru ba kalong ka ban kam man snai kita kisrok di kumbala pensai ba hoi ngila yo ka surok ko bha nang ne namo phlang siru sapo wiloi ti ngidon kijing angnut ba na wiloi kan teng hamo korwat kan poi siru sa ranikor ti na kaliang ka
government kam tam yang i siam mentai ong ba kani ka surok mentai ngin ai shwa ya ka face ka banikong first face ka ba nang ne na wiloi shadu cara nikor but shadu sha kenyong de na kenyong pat in teng peng sha second face manang turu kan don kumbasa arku kilometer ben teng ya ka second phase berpoin shadu sha po raniko te kani kadika kubor ka ba se wat ki baru ki up ya kani ka kubor mat ba ka jeng anut kumbangi ong ba ka surok kadika butlum jong ka roi ka pa kumbala kren dei emlen po mokorat mata ka ji khmi inti ka jungi ka long ba ni up no stang kapor ba lano ka sarkar kan pen state na kam ban khot ya ka tender ban yo no ya ka jingtre ka ba ngin sa yo ya ta ka surok ka ba paka ban connect shaki Sinong kitau berkini ke surok ke bagi angnot kam dei ban ongkon ka kutang siapo ke district kani kan connect syakwi pat ki district kan poi syaruk siapo southwest Garhulus district te kani ke surok ke ba non kam ha ban connect syaka Nawi district syakwi pat ke district